Haji Shah Om Tang kiba le ke mono blay kiba ni rung shege hima kibeneng kiba long mi khynnah ro ki rung shege hima kibeneng bu jusong sha khynnah bikin wan hangana ba jongki long hima kibeneng but ujisurong utaw ba duk ha kamen sem ke hima kibeneng kalong ko jong o mong habo ong suki beduk kamen sem ba jongki long hima kibeneng bad ong ro suk kita ke pani suk na bakin yo na bakin rung shege hima kibeneng na ba jongki long hima kibeneng ani suk kita ke ba sha pan si tom nam ta ka hok na ba kin yo ye ke hima kibeneng suk kita ki ba khoi ke dono na ba kin yo i yo blay ani kin yo rung shege hima kibeneng wong biang ada ka hok jong pi kam tam ye ke jong ki nong tho bat ki pharisi de le phinom la ban rung shege hima kibeneng ka mut la da ka hok jong pi ke tam ye ke jong ki pharisi phin yo rung sha ke hima kibeneng baru ong ro jisu ong ro la da phim long kum khynnah de le phim la ban rung shege hima kibeneng ka mut kum ne la da philong kum gi khynnah phin rung shege hima kibeneng baru ong biang la da pi e pramarjan pi sami ke spa jong pi shiki pi ayaka bat phin yo rung shege hima kibeneng ha ga bible gospel jo Matthews don bon ki rukom pan rung shege hima kibeneng mdei tang to bale ga monu blay mdei tang to bale ga mon khupa rung hima kibeneng baro kito gi bangala ong pi kin rung shege hima kibeneng so habang ni pulai bible ngim de ban chu pulai ka shid khot na ta bataya ka bang ikwa bakan long kat kum ka doctrine ke jhi ka jang ka balang jangi ngi de ban pulai ya ka bible borok ke wei but bataya ka kat kum ga context jongka so haga testament ga ba hagi saw gospel jo Matthews shabu jisu yap baru mipat kani de gor ko melap jo badon ki bri perkat kumne tang itu belai ke monu belai ke bani oleh shege hima ke beneng no ki klet yi to ki wei pat ki khot mdei ban klet ji sha don bon kru kom man rung shege hima ki beneng hashwa jisu yap ta de gru ko milap jo te jibo man ta pyong tang tai belai ke mon jong belai ki ban rung shege hima ki beneng pitip kumno phile ke mon jong belai ngala bon ong gini de ke ba shai phim tip la philale ne em ye kamon jomble phishu tharai ba pitikna ba philale ye kamon jomble phitip kumno ba phikhoi ka dono don prejo phile se ba perkat ngata la khoi ka dono phishu tharai ba phikhoi ka dono phim khoi ka dono kumbo blei ukwa e ka ba kan khoi ta daw nim don hok ban chu sngo hok bang khoi ka dono pitip kumno ba piduk ka kamen sem pimtip pishu tharai ba piduk ka kamen sem pimla ban duk ka kamen sem kumbo bleu ukwai pi ba pinduk ha kamen sem or jisu on la ga ho japi kam tam ke jong nong tho pharisi delele pimla ban le rung shege hima ki beneng pitip kumno ba ga ho jong pi kala tam ye ga jong nong tho bat ki pharisi ye kene de le si phila ban ong phila ban ong hoi am patam ye ge jong nong thawat pharisi asu we ji suong la da phi long kum gi khynnah phimla ban rung she hima ki beneng don deng jong phile sei ong nga tang la long khuna phitip kum no phi long kum khuna phila le sei ban chu prakhat ba phila long kum khuna re kat kum blai jing kwa blai phimla ban long kum khana kum ka dono jom le kum jing kwa jom le phithra le se ba phila ban i ji paramarjan kum ba le de bat bisno sorong ba phila la ba i paramarjan kum le de phithra ba phila la ngan la ban no phit ba shai phimla ban i yo paramarjan kum ba le de phishu tharai ba phila la da philong honest bat ka rukom long jong pi om don ubala ban i kan thup de yanga ngam la ban i ju paramarjan
kumbai lah de ngam la ban khoi ka donot kum bo ble kwa nga bangan khoi ngam la ban duk ka mensim kum banga ngaduk kum bo ble kwa nga ngam la ban pen yesuk kum bo ble kwa nga ban pen yesuk ye kibreu ngam la ban sha sitom nam da hok pitip kum nu thara ba pilala ban sha sitom da hok ngi sngop sorong palat ngi perkat bangi lala ban sha sitom em kat kum gi jingko au ble pim patla ban sha sitom nam da hok pimla ban i ju pramarjan kum melede kini de jingka yon su ong i ju pramarjan kum melede pila fail khoi ga no not pi thrai ba pila khoi ngano pi pila fail ji su ong suki baduk ka mensim pi thrai ba pi shuduk ka mensim pi thrai pila duk ka mensim ngani thu pi thok ba pi i ju pramarjan pi thok ba pi khoi ga no not pi thok ba pi duk ka mensim pi thok ba pi la ban sha stom da ga hok kini baro ki de ki bo bri la ban le Jisu kren yigine sheki bru ki bakwa ban yo le rung sheki ma ki beneng da ga jingle jongki na ta rau jisu song yigine ki ai wow na ta rau hadin jung jing mi pa jisu ngitip ba dei tang ka ba da ga ba shunge hau jisu ngin yo jing em bom jikot jisu tip ubri un le ban persang le itu baro ke boong utip bomla utip bom don bri bala ban le hok palat yo parisi u ong khnai kene khna ba ki bri kin pan jingrap kin khot kerpat ti kerteng tura banong ngamla na ta da ok sao gospel u bleu ai ki bri shibon ba gru kom ba kin le chebeneng da ka bo tip tikna don wero bala ban le rung shek hima ki beneng Hai menta pela syai balai uji su yalap kum ni hagi sao gospel haswa jong ji yap ba jimi pa jong Come on, let's make this our confession tonight. All I have because of Jesus. All this promise won for me when He paid the highest ransom. Once for always, for my freedom, I will boast in Christ alone. His righteousness and not my own. I will cling to Christ my hope. His mercy reigns now and forever. Love will never lose its power. All my failures could not erase. And now I walk within your favor. Grace unending. Come on, let's declare this tonight. I will boast in Christ alone. His righteousness and not my own. I will cling to Christ my hope. His mercy reigns now and forever. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Come on, let's fill this place with singing.